Kani kadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli dailu sa tasim. Kini kilong kimat bakong san jong ka khubor. Lechingo umunti rang badu Narendra Modi ya ka Vikram Sarabhai Space Center ha Thiruvananthapuram batple laitali ki project ki basongdor Shaja Praspa Klurtinka. Menjur ka yang dor bartawan ke Meghalaya ya ka Mangtingka na kabanta ka snem arhajar arpusaw arhajar arpusan. Bat ka sorkar ka lakut jimut ban kentiwi ka yok ka kot jom kari sa kakardan balay ang ka menteri pelatangka ka sorkar pedeng ka Nirmala Sitharaman. Menteri rang badu Narendra Modi nin kasngi ulale chingo ya ka Vikram Sarabhai Space Center VSSC ha Thiruvananthapuram Kerala bat preru ya ki laitali ki project ki basongdor kumba Shaja Praspa Klurtinka. Kini ki project ki kentup ya ka PSLV Integration Facility ha Satish Dhawan Space Center Sriharikota ka Semi Cryogenics Integrated Engine Bathamai bat ka Stage Test Facility ha ISRO Propulsion Complex ha Mahendragiri bat ka Trisonic Wind Tunnel ha VSSC Thiruvananthapuram. Kayang darbar thawan jong ka Meghalaya nin kasngi kala menjur ya ka Mangtingka ka jala na kabanta ka snem arajar arposaw arhajar arposan lengba ka jing menjur ya ka an the Meghalaya Appropriation number 2 bill arajar arposaw hakabala antat ba ka jing yo kan kot arpolai hajar sanspa sauposan Klurtinka klem da khenlang ya ka jing simram bat ka jing lut kan kot sa ka arposan hajar sanspa nyoposan klur klem da kan thuplang ya ka jing siram. Barok ka jinglut lamang palat arpo nyaw hajar nyaw po Klurtinka hakaba ka jing simram la antar bakan long kumba lai hajar sanspa arpo nyaw Klurtinka bat ka jing simram kan long jing siram kan long si hajar sospa kandai po pra Klurtinka. Kini ka jing menjur ka penla ya ka sorka jala ban penan kam ya ka pisa ka balamang na ka banta ki jing dan kam bapher jong ka sorkar barok sisnem jong ka snem Mangtingka arhajar arposaw arhajar arposan ka basdang na du ka sitarik uyayong arhajar arposaw hadu ka lai puwe tarik ulber arhajar arposan. Kesorka jala kan lakban penan kampisa kat kum ka Mangtingka ka balong arpo nyaw hajar nyaw po klur arlak handai po pra hajar tengka na ka banta ki babuan ki jingdan kam ki badan kam ban penlut barok sisnem jong ka snem Mangtingka ka ban kut hadu ka lai puwe tarik ulber arhajar arposan. Ya ka Mangtingka lawan ra hake yung darbar thawan hak arpuwe tarik urampang arhajar arposaw da menteri rangba ubapet ya ka tanat pelatangka bat ulai ka teng ya ka kum Commission 10 hakabala bu shipotali ki jing plelat bat shipotali ki jing kular ki badai ban pentrekam laong bakini ki shipotali ki jing plelat bat shipotali ki jing kular ki long kum umanong rim hakaba ki jing penlet jing mut ka long ban penpoy ya ka jala shaka thong jong ka yok ka kot ka bakot $10 billion hakini ki snam ban wan. Menteri rangba konrat ke sangma nin kasngi ulayatu ake yang doba thawan baya ki kubor baya day ba ki jing pensajai ki nong shong shnong hai ki thain kaput ka Meghalaya bat Assam halor ki nong rem jong ki jing nyam in sapin shisha lang ba ki jing kren bat ka Assam ulaong ba shimdon ka no ka jing ujor ka bawan da ka jing tho sa ka sorkar halor ki ni ki jing sha pensaja habajubab ya ki jing kali bala kali do nong wi khamat ka nong po uba meral bons im menteri rangba ulaong badai banda penshisha bat pentikna bhai ki bakum kita ki khubor namar ke la jatang menshua bahabalawat sabun kam shimlong satya kumta ndrei wala ka taru ke sorka kan ken sting ya kane la pentikna menteri rangba ki dukhat ke lang persha jongki yang dobar thawan ke Meghalaya ke la mi no shabar ningasi ban persha halor ke jing pen ken yaki an jong ke yang dobar thawan ha ka be day ba ke jing pelat yaki grand ni jing apisa ha ka arpulai tarik urumpang arajar arpusaw shuwa ke jing jubab yaki jing yatai halor ka Mangtingka do menteri rangba konrat ke sama UMLA ka Congress uba Celestine ningdo ulawan ra ningkong yakani ka mat ha ke yang dobar thawan bat ke be ke khot jong ka yang persha ru ke la pen paw ya ka ju ke jing snow Nakalyang ulampang ke yang doba thawan Thomas sangma shim lakwa ban penbet ya ka rai halo ka demand for grants. Ka Unique Identification Authority of India
UIDAI hnin ka sngi kala panlong ya ka jing a jing hikai ha ka jalla Arunachal Pradesh halor ka phang ki jing sedang thamai badang shen na ka bantaban pinya ya ka jing penon kam yo adhar khanang ban pensuk ya ki tana tre kam ban pentre ya ki scheme ba ya dai bat ka bha ka miat lambat ke bai de ki scheme jong ka sarkar preng bat sarkar jalla ki jing thmu ha ka ba panlong ya ki jing a jing hikai ka long banyarap ya ki nong shim banta ba kin suthu ya ka rukam pendon kam yo adhar khamtam ha ka ba a jing rap pisai ki buon ki nong yok mentoy ki phang bala ajing hikai ki kenthop ya ki jing pin shisai adhar ha ka be de bat ka an ki kam bala sedang de ki jela kenthop ya ki ba khamat e ha ka jing penon kam yo adhar ha ki scheme yo jing mentoy kum ka direct benefit transfer DBT bat ki wei ki nong mi khamat na ka DBT mission National Informatics Center UIDAI ki seng baiting ka Department of Post ki tana trekam sarkar bat ki wei ki le shim banta ha ka ni ka program ka bala long ha DK Convention Center ha Itanagar kene ka deka Akashvani Shillong ka bon lam shapi ya ka khubor Menteri Pratengka ka Nirmala Sitharaman kala ong baka sarkar kala kuchimut man kentiu ya kari hakadan ka balai haka jing hetam haka yok ka kot haka perthai haka samoy balai jong ka sarkar umodi kala ong baka yok ka kot jong ki India kala kius ka kadan basan hapo ki sansnam ka jing sanshar ka sarkar jong ka Nirmala Sitharaman kala kren ka ni haka National Conclave Viksit Bharat at the rate 2047 balapan long New Delhi hinin ka sngi habakren halo ki chingyo ichinga jong ka sarkar na ka banta ka Viksit Bharat ka menteri kala ong baka sarkar ka bo hakmat ikirukom trekam bathamai ha ka pateng banwan ki banya biteng ru hakisnem ki banwan Menteri ka Meghalaya bapet ikatunat Revenue and Disaster Management bakar mensyallah nin kasngi ula pentip hake yung dorbar baka jaka sarkar hake jala ka don baro laspa prapuwe point kandai hektar but laspa inyo puar point kandai pausaw hektar ladap a shekino shimwai haba jubat beka jingkali jong ba aden ba sew moj ubakwa bantip ika jingdon jingkibriu bat kiseng kibalayo jaka hake jaka sarkar Menteri ula ong ba ompat yo jingtip halor kani Hakaway pat kalyang uba shalla ulong baka sarkar jalla barabor ka UIDAI kita ki jaka na ka jing shaklun hakibriu bat don rukipor baka hapan ra ki shakaan habayakum kita ki mukot duma lara shakayeng bishar Kayeng bishar jong ka Meghalaya kalabatha ek sarkar jalla bakan but perking bat tikna bahai ki kendon jing batha ki bedai baka jing penne ek jing kho jong ka pung umyam haka hukum bala permi haka khat khandai tarik menta ubnai hadin bala bishar ka PIL ka kan hon nong bishar bakan top you Chief Justice S Vaidyanathan but Justice W Dingdo ka ong ba ka PIL number shipho jong ka stem araja khat khandai la de bishar bat bu ikini ki kendon jing batha ki ba ka sarkar jalla ka de ban bot perking bha ka yung bishar ka mahamru bala dadon ka no ka jing bamla pentre kami ki kendon bala batha da ki no tre bala bin shet ban pet yakani katanat badai pet kan saai ka jing pin shitam ka bala ban kata ek jing shakri ba jing pin kiu kaldan yaki Hamanipur umenterang ba NB Singh ulapalat ban pentrekam nen kasngi yaka National Vidhan Appropriation Niva haka yung dobar thawan jong ka Manipur haka jing don rangkat ulampang ke yung dobar thawan uthak cham Satyabrata Singh ki menteri sarkar ki MLA Chief Secretary bat ki wede ki officer rangba Daka jing pelat yaka Niva ke yung dobar thawan ka Manipur ka kalalong shibanta jong ki digital houses bat ka long ru ka yung dobar thawan ka bakat lai ka ban pendon kam daki ko digital haki kam ki jam baro. Kato ko kubor ka lakon naka Akashvani Shillong haka po prabajing in yaso baka Daily Station naka banta ka kubor ka katin Hindi banbut ka kubor ka katin pareng haka po pra katsan minute. Kane kadai Akashvani Shillong.